Ha ryngkat ka sienjam ka Ek Bharat Shreshtha Bharat jong ka sorkar India kaba thmu ban kyntiew ïa ki jingïadei ba khlaiñ, kumjuh ka jingsngewthuh jingmut hapdeng ki nongshong shnong na ki jylla bad ki Union Territory bapher bapher, la pynlong ïa ka program halor ka Lariti ha Raj Bhavan Shillong ban kynmaw ïa ka sngi seng jong ka Uttarakhand bad Jharkhand. U Chief Secretary ka jylla, u Bah D.P. Wahlang, u la ïashim bynta kum u kongsan ha kane ka program. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Wahlang u la ai jingïaroh ïa ka sienjam ba ka sorkar pdeng ban rakhe ïa ka sngi seng jong ki jylla bapher bapher, da kaba ban jur ruh halor ka bynta ban wanrah ïa ka jingsnoh kti lang bad ha kajuh ka por ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa la ki jong ki ktien ki thylliej, ki lariti bad ka riti dustur. Help के लिए। It is good knowledge, especially for students, to know that the foundation day of Uttarakhand is on 9th November 2000, and the foundation day of Jharkhand is on the 15th November 2000. They are the 27th and the 28th state of the Indian Union. So, the small trivia you all should collect and get yourself informed, because information is knowledge in today's world. Ki pulit